Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Lympung ïalehkai jong snem shaneng ni 40 above veteran knockout football tournament 2022 bala pynïaid the West Jaiñtia District Sports Association WJDSA kabala poino shakabakut jong jingïakhun phainal mynta sngi madan Kiang Nangbah Stadium Dongmihsngi Jowai hakaba kynhun ïalehkai jong Rympei PIP FC Lahduh kum Lahduh. Yakani Lympung la pynïaid the West Jaiñtia District Sports Association WJDSA Shibinta jingrakhe jubilee ksiar jong association kabla jam show mawmer basan snem jong jingshakri ban pynkiew ka ïalehkai sports hapo ka district. Haba phai jingïakhun phainal hapteng kini ki kynhun ka Rympei PIP FC persha ka Friends United kabla long kabaya khat bha nadu ka pasdang tat hadu jong ka lammat hakaba ka kynhun Rympei PIP kelajok tang si gol bat ya katay ka gol la thep lemba urang ïalehkai jong ka marshal kurkalang haka minute basapuar. Hadin kini ka si gol nakaliang ka Friends United kalay kundo yap manpen phai kalay si gol hunay kamyo alat satya tat hadu ka bakut. Lemba kini ka si gol ka kynhun jong ka Rympei PIP kalalong sunan ka Lahduh Lammat-oo snem. Nakaliang keyboard pynïaid ya kani ka lympung kila samru ya kana man of the match hakani ka jingïakhun ka Lammat-oo Albert Chan Pru jong ka Friends United nakabenta ka kynhun ka ba yora ya kana Lahduh kalayo ya song pisa ka ba laipo hajar tingka bat ka kynhun ka bawan baar kalayo ya ka song pisa ka ba arpo hajar tingka.